Katnat Pule Puthi jong Karipoi District Lengba ka office jong Block Mission Coordinator SSA Umsning BRC mentaga sengi gala pelong ya ka program ajing hikai ya ki kena school bat ki pai ba nong song halor ka jing sha thombor ki kentei kena ka baderu halor ka Beti Bachoa Beti Padhoa bat kumjuru ya ka an POCSO ka bapet kerpang banedai ka hok ki kena hakete ka program ajing hikai ka bala pelong haying dorbar jong ka Umtasor mau dekhar Ripoi District lawan berisi mentalang dau ba Jason Sokmi Maulong MLA ke Umsning constituency kumu Kongsan hakajing dolang ru ka kong VA Nyota ESC ke Ripoi District uba VS Nongbet SDSEO ka kong Jupika Nongsi balami khmat naka Nongpo Women Police Station bat kiwe kiri rongba lasdang ru ya kate ka program dakajing ya koptho AC bat drawing competition balai sementar ki khana school jong kathan Umtasor mau dekhar nakaliang Kongsan habakren hakate gasngi ulaong bukum kane ka program kalong sisa ka jingmentoi ka bakrau bat ka bakongsan baki khna kidei bentim halor ka hok ka baki dei benyo baru bentim halor ki kendon an banyada naka jing sa thombor lengba ka an ka bala banyada kerpang yaki lapun phu penpigru hakane ka program yaki jingsat bat jigroi kumjuru ya ka drama lengkot balai simenta daki khna school bala samru ki kusnam haka jing koptho ese bat drawing beliau akan kini program hakani ka Beti Bachao Beti Padhoa scheme. Tekipnya cuma ka Beti Bachao Beti Padhoa scheme telah suatu untuk menjadi tengah macam yang terhias. Bah, ya kini ka scheme Beti Bachao Beti Padhoa scheme nilai yo laple ka lapni ka dau Prime Minister Jogi Shri Narendra Modi hakasnan arja khasan. Pada dau jong balai pengidon ya kini ka Beti Bachao Beti Padhoa scheme government pakunu bilia dai khol ke thejri pakunu bin ayat yaka ke jingan jin start kalong ba lalap ba hapun ki district jongani kari India ba kata kacha sex ratio government baki khon sinrang ke khampu ne ki khol ke the tikari Ripoi district mu ngat hamta ken ke dikawai na kita district kita ka jingkon ki sinrang ka khampu ne ki khol ke the but kadau shakwi ki jaka the di lawas kau ba kalau ba hari India hi kiju ki kham yo ko ri khon chirang bala ra kite ba ki pon ki khon ki thei kiju ten ha ri ki but kada kum kata ka jing shawe shwe jaka no de ha ga ni ka jaka ju ni te ni ki priyo ki ba ni e khon ki thei ko khon chirang no le henre kada ni ni la te batikna balai kalau kum ni ke thang ni ha ri phoi tam na ri phoi baka jingbo ki ke thei ka kham du na Kum kini kita trains, dekni kijing seni kibati kena jungi kiju, siam, haman lat kuar, kadang kiu erat, pena kadau kanika, sarkar India kalawan ra, ya kanika, ay bante lakam ya kum kita cek train, ban pin state ru ya ka bukan dema kabadai Persia yaki na. Tekidon ni benta jong kanika ay kabab peni ani ka ba batai balong kum haga section 3 jong kani ka ain ka peni balada don nung brio ubale yeki kam snio ani uba batbor ya isna ibadon hapo jong kan khatras nem kapta utau brio ungat haka jing ping chitom ka ba la bandai da jing set ka thok ka ba palat ya ka sipong snam benta ka di news snam kat kum ka ai ka ba wan ha hajar khat ar kalong news nam ani palat ya kata menta ka ka ba hajar khat ngai ka beni kala penjran ya kata ka jing pen stom yo tau breu bathom bor ni bat bor ite ngai ba ko jong khat pras nem kata kala bendai hadu post nam
uncha set pathok bat uhaban siu dia ya ka kuna uhaban siu dia ya ka fain bat lada udan lulu breu bat pori kena iba hapo jong khat rus nem kapta uta uncha ban shitam takaba set yu hapathok hadu arhos nem karta bat la ban deiru shirta junam bat uhaban siu ya ka fain bat ki bangai nga ba ngibu iki akmat bade kalong no ka juk bamenta na ka perthai ka bamenta kalong no ngisa penyalam bakla na ngisa peni bakla na namar kalong ka juk ka ba itrim ha habi pipet ka kubor la man ka toyo pipet sepo garu hills na pipet chani khasi hill jongiru hidon kita ke jingja ki susi banimla ban priang hak society jongi ibu sahabat bor iba sa de bijot iba higiriu kan thai ngi lockdown kilong kum kita kija kileng sodom hi kini ki jingja kija haman ki strict de tang ni state jungi hani ka jilla jungi hani ka ri jungi ru nga sukwa ban ong ba ye phi ki khon kan thai ne ki long kmi ki long pa ne ki mano ba mat ye kan ne nga su ai example kulum bang ini banwan syahmat di Bedho ki board ki Halor kadon kani ka child welfare committee ne phila ban report cho police station ne phidon kani ka NGO headline kani ka child line piwan syahmat namar kum gini ki jingja de ban pendu no de ban rat in thong no kum gini ki jingja kala banja hayeng jongpi ye ki khon ki jongpi kala banja school kala banja ki ba yatre ha ja katre jong kiru mangalai i hakani ki por kaperthai kanu kalau ngajing snio tengok orang yang pi wan syakmat pindai beleran namar yidong kam kumi kini kita benreu kebale klam akwar iban kem bat min pen jenjari kum aan kebadon meneng ka lai we kran iwe hadin iwe yang bakal di POCSO act kumala ikran meneng ka babon bat nga jutip sai hi kani ka family boy jongi kibon hadu mentaru kibiyo shongha apo khatras nam kentai ko sundang abu islam kinang bon nyimla balen ni kata ka di jing sisa abang asngap mene kalong sisa ka bade ke iba kani ka POCSO ai ka wana namar kikhon samla na di sundang ne kentai abang kadang dei ka por phi finang he nang san bapin yo kamet ka bakot ka bakya bapin pendat ka jing pule buti namar ha kani ka juk pamenta ngan angai phi kilong kmi ki badon ne ba phi ki khon samla badon hang ne ni dong kam ya ka jing start bagan ino ya pule buti bangi shong purem hakap hapo hapras ne mi kan thai ni ki sindang apu islam na angai phi kalong ka e bapin shan jinjar hadin hapur